Kinsan kisamla puli haskul bat nehu kila khang ye ki gate hakasan trik unailar namar ki bor bapenya ye ni kejaka puli kila sange ban a ye ki boss ban nit shaw bat lit bo ye kisamla puli na ki dong bapher jong sor shalong namar kini ke jingle kuman jong ki nong penya ye ni ke skul ba kisamla puli kila ot namar bon na pedeng jong ki berang tho ye ki semester examination jong ki Kanehu kala shim lupa ka bai shong boss nek samla puli ha ka por be ki rung ban puli ha ki department bapher. Na kanu ka daw ka pendu ikani ka hok jong ki samla puli shim la batai AA. Kinong ilam jong kanehu students union kila dawa ne ki bor jong ni ka skul ba ban batai shai halor ka nong rim bala pendu ya ka hok jong ki samla puli minta ka sngi. Hoi kat bam pat ai ke jing khaw na po AB ba kin kularingi ba kidai ban ai ka boss aka weekend boss namar ki khna ki bun hne ki ba don ye ke jing ki ba ki shalai jing sang ki ba shalai dong kam kidai ban ai kumba chuyai man swa kumta kidai ban ai ka transport facility kumjoru ki boss ba janmi ru kidai ban ai namar ki nong trai kin yo ban lai kuman ru baje ye ki nong trai library kin yo ban lai ka boss barok kin yo ban penang kam ye ka transport facility te ngikwa daga written ye kata bat nakalien kan nihu administration kide ban panma ikna nomor ba nakadaw ba kimla ban ay ka bos taksi ya kane ka jing bundon bos se kidan nem na se bamni se ka exam nganthrai nomor ba kikna calling hinyo baje ka exam kadan shipho baje tengi kinsan bang ke bamdan bos ngimbang se re ban ong ye kikna ba ka nihu administration kam ay re ka bos ngimbang se ban hapsan ka message and then kidon kikna ki bala yo shibun ki message namar ngibun ki WhatsApp group tang kidon ki khna ki ba call ru mila ong yiki ki khna ki pendolot kabun ki jingduna henrai ni mentang isul kerke ngiru hoy ngila ngantra ngila break ya ka rule ki henrai ngiping re namar bangile ki jing sha namar ba kersan ngimbang sir ban lai kumne ngi khang talalot lai sautuli ki ge henrai seni ngi suyang namar balai ngi haban air ban ru ki khna ba pule badi ki badan exam duki nomor 4 ban pun dia exam kira se ka phi nakai ka daw ki ong ban khang ye ka giat ta si banom sha ka jing pa khang jong ni ya ga giat baro ki ki dani hum tak si ka de na ka daw ba nyo ki complain na khna man mustap ha ka por nyo baje ki kuningi ki ong badan boss em tangi nga kumu vice president ngalale kesan cepat transport cepat ba don ki driver ngakli ki ong ki driver ba ki claim order ne na ki ba he bandon ka boss tengi ngembang sere ban peni ga jing ba jing pursha lani ga jing bam songhun namar ba hak por exam ru nur ban le kai ba ka future lani ka lawai jong ki khna dak ba mkha i ki boss namar jayu la dak ki khna ki bana jangai na smith na milim na ki thain mongwa ba ye la dak islam exam so ka traffic jam hi te bi por mata la dak islam exam ka no ga mental pressure jong ki ndrai ki jing khang jong ni mata ne kalong ni khang ye ki ya ki bam dei ki ba don exam duty ngem khang ya ki khna bat ya ki noi kai ki don exam duty ya ki tangi pelai ndrai ki weekly baro ki bawan don kam ki bawan tray office ya baro ngi khang don taksi kine ki badan exam ta sin ki semester yu menta ki de ki second sem ka ki de second sem kita sam ta sin em kelas sedang ladu meno ki ong bang kim don jing tep ya ka exam ka ta ki ngin ngo kelas sedang ladu si monday kumnu kim don jing tep henrai ka kalong ka jing le jong kli ba balai tep ngam tep namar ba hak por me chwa wa dia ka yim pa ere ban chu create problem ni paro sni ban chu kha ya ni kha ngai ki student ki don exam kalong pressure ki lada ja kumne school irta tamo kawai nak ni kalong baik lada particular with ngin habo di kot kene lada particular nakal yang jongi ka weekend bus pide ban kan ho ye kikna and then ka upur dil letter ka bamta ka sini ba naga administration pa sign wisi ba de ban tamma kikna bila kata man Mandor polisi amsar polisi letter tengi dongkap na administration ho hoi administration okay this will basically how you find function James was another we apologize so much that was it we can bust yeah that provide
Tuh. Makanya bahang isot mat. Ya man bisa.